Ka Sorkar jela kala penbena ya ka jing Thaw ya ka komiti jong kising sain perthai baro banyathir halor ka jing pentrai kam ya ka roster system haga jela. Haga jing penbena menta ka sngi ka kong amperin lingdo ka badai ka menteri Sorkar kan klik ya ka ni ka komiti nalor khatwengut ki dekhot na kising sain perthai baper ki dekhot jong ka ni ka komiti ki long uba Ardent basayamot na ka VPP uzanit sangma na ka AITC uba HM Shang Pliang na ka BJP u Augustin Marak na ka GNC uba Methodius Dekhar na ka HSPDP uba Aroni Lingdo na ka INC uba Pendap Bot Thiau Saiban na ka HNM u Dr. WR Khaluki na ka NPP uba Renikton Lingdo Tongkha na ka UDP bat u Chief Secretary uba DP Waklang bat u Commissioner and Secretary na ka Tenat Personal and ARB Department. Ka komiti ka bala Thaw haka arpa hundu tarik jemang ahaja arpolai kan Jingmut syaka Sorkar halor ka jing pentrai kam ya ka roster system hapo khat san sngi. Ka komiti kala aru ban khot yano lada ka sngodon kam.